khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC jong ka VPP na War Central Constituency u Bah J Pohtam u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia jong u halor ka jingbymlah jong ka Executive Committee jong ka JHADC ban kynthup ïa ki lai tylli ki ïew hapoh nongbah Jowai hapoh ka jingkhmih jong ka Council haduh mynta mynne. U Bah Pohtam u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia jong u haba wanrah ïa ka motion ban ïatai halor ka jingdonkam ban khmih biang bad ban pynbha ïa ki ïew jong ka Council, kynthup lang ïa ki ïew shimet bad ïa ki ïew ba dei trei da ka Council ha ka dorbar lyiur jong ka JHADC kaba la long ha ka 24 tarik u Naitung 2025. Haba ïatai ïa ka motion jong u, u Bah Pohtam u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jinglong jingman jong ka ïew ha Muktapur kaba don saw ne san tylli ki ïing trep bad kawei ka ïing maw ba la shna naduh ka por ba synshar kum u MLA u Bah R L Tariang. Bad u la bynñiaw ruh halor ka jingkhang noh jong ka ïew ha shnong Jarain kaba la neh mynta da bun tylli ki snem. Ha kawei pat ka liang, u MDC jong ka War Central u la pynpaw ruh ïa ka jingdonkam ban plie noh ïa ki ïew ba thymmai ha ki thaiñ nongkyndong, khamtam ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki thaiñ nongkyndong. U la dawa ïa ka Executive Committee ban plie noh ïa ka ïew ba thymmai ha shnong Amlarem hapoh Amlarem Civil Subdivision khnang ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka thaiñ. U Bah Pohtam u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jinglong jingman jong ki ïew ba la pynïaid da ka Council namar ka jingbym biang ki dukan, ki lynti, ki syngkien, ki painkhana, ki um bad kumta ter ter. Ki MDC kiba la kyrshan ïa ka motion ba la wanrah da u Bah Pohtam ki kynthup ïa ka MDC VPP ka Kong D Tongper, u MDC ka VPP u Bah G Susngi bad u MDC ka VPP u Bah A A Shullai. Haba jubab ïa katei ka motion, u Executive Member u Bah Seiborlang Shadap u la ong ba ka Executive Committee dang shen ka la ïoh ban ai ka jingïarap 50,009 tyngka ïa ki nongpynïaid jong ka ïew Khanduli khnang ban pynbha pynmiat ïa katei ka ïew kaba don ha ki thaiñ khappud jong ka jylla. U la ong ba ka Executive Committee ka la dep phah ïa ka jingthoh sha ka sorkar jylla ban ai skim ba kyrpang na ka bynta ban kyntiew ïa ka ïew kaba ha Wahiajer, West Jaintia Hills District, kaba ju long ïew arsien shi taïew, kata ka ïew Pynsin bad ka ïew Pyngkhat. U la ong ruh ba ka tnat jong u ka la dep thoh ïa ki nongpynïaid jong ki ïew ha Phramer, Sahsniang bad Pynsin, Rymbai ba ki dei ban wan pynithuh ïa lade sha ka Council. U Executive Member u la ïathuh ba ki ïew kiba don ha Jarain bad Muktapur ki la khang noh ne ym treikam shuh namar ba ka jingïakynad hapdeng ki shnong kiba don marjan bad kitei ki ïew, hynrei ka tnat kan ïai pyrshang ban pynbeit ïa kitei ki jingïakynad. U la ïathuh ba ka tnat ka la pynkiew ïa ka bai wai jong ki dukan hapoh ïew thymmai na ka 700 tyngka shi bnai sha ka 1300 tyngka shi bnai, hynrei ki la don ki jingpyrshah na ki katto katne ki nongshong ïew halor katei ka jingpynkiew dor ïa ka bai wai. U Deputy Chairman jong ka JHADC u Bah W Siangshai u la kylli ïa u Bah Pohtam hato u la hun ïa ka jubab bad hato un weng noh ne em ïa katei ka motion. Na ka liang u Bah Pohtam u la weng noh ïa ka motion hadien ba u la ïoh ïa ka jingkular na u Executive Member ban wad ïa ki lad ki lynti ban plie ïa ka ïew ha Amlarem. Council ka tip kham bha. Ïa nga la call ba ka council ba kyntu. Ïa ka council ba ha nga hi nga ki donkam. Ba ki donkam na ka bynta ban wanrah ïa ki ïew kiba thymmai, ban establish ïa ki ïew kiba thymmai. Kylleng sawdong. Kane kan ïarap ïa ka ïoh ka kot. Kan ïarap ïa ki nongrep ki jong ngi. Kan ïarap ïa ki nongkhaïi ki jong ngi. Kan ïarap ïa kiba sah kynthei, kiba sah khynnah, kiba ym tang ba ki hap ban kynoi, hynrei ki hap ban kyndoi. Kan ïarap khamtam kyrpang ïa ki khun samla ha ka pyrthei ka ruh kam ka ruh jam kaba kum kane. Sngewkmen ïa ki initiative jong ka state government. Sngewkmen ïa ki initiative jong ka council kiba pynshlur na ka bynta ban leit ïa ki skills training. Ban pynlong ïa ki khynnah jong ngi kiba lah ban seng kam seng jam la jong. Hynrei sngewsih ki leit training na ka bynta ïa ban leit ngap. Mynta kiba bun sha ki thaiñ War Jaiñtia jong ngi ka ngap ka shu lang hapoh i bitor ha jong luti. Ym don ka jaka ïew ka hat ban pynïaid ïew ïa ki ngap. Ki la leit phah ka training suk ïa ki khynnah kynthei. Ynda la wan phah ym don ka jaka ïew na ka bynta ba kin ïoh ïa ka ban seng ïa kata ka jaka suk jaiñ. Bad ki leit phah shna sabon, ki leit phah shna bamti, ki leit phah shna achar ïa ki, ynda la wan kiba pli ym don ei ei ka ïew bad ki la ki ba ki la ïa ka ban perform ïa katu ka idea kaba ki la ïoh na ka jaka training. Ka bynta kaba lai, ka bynta jong ka motion kaba kwah ïa ka ban wanrah ha ka jingpyrkhat jong ka council ba kata ka long. jingshah khang bad ka jingym shim khia jong ka council na ka bynta ban pynbeit noh marmar ïa ka jingshah khang jong ki ïew. Da kaba nga shim nuksa ba ngan ïai shim ruh ïa kane ka nuksa haduh ba ngan da urlong ba lah ban pynbeit ïa kane ba kata ka long ka jingshah khang jong ka ïew hapoh Jarai. Ngam tip kaei ka daw da ki phew snem mynta ka la shah khang. Kam pat don kano kano ka saiñdur kaba thymmai na ka bynta ban plie biang ïa kane ka ïew. Khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah kiba la hap ban mad ïa ka jynjar ka sohsat naduh ba la khang ïa ka. Ngam tip ïa ka dang don kiwei pat ki jaka ïew ruh kiba la shah khang kiba kum kine kiba ka council kam pat shim khia haduh mynta. Nangta shuh shuh sa kawei pat ka bynta kaba khadduh kaba nga kwah ban batai nangta kane ba kata ka long ka revenue loss. Ka CAG report ruh ka kdew ïa kane da ka page, ha ka page kaba 219 ka kdew jong u snem 2025 ka kdew ïa ka revenue loss lyngba ïa ki ïew ki hat namar ba imat ki don ki ïew haduh mynta im pat tip pat poi ha ka jingtip ka jabieng jong ka council ba ki im ba ki exist. Kawei na ki ïew ha ka thaiñ jong ngi ka ïew Dawki. Mynta ha ka session kaba la dep nga kylli ka jingkylli nga ïoh ïa ka jubab hynrei nga dei pat nga sa tip nga sa confirm ka jubab kaba nga la ïoh. Ka dei na ka bynta kawei pat ka ïew hynrei na ka bynta kawei pat ka ïew ba ma syndah ha Dawki haduh mynta kam pat don ha ka radar na ka jingpeit jingkhmih jong ka council. Hangne ka nang ka revenue loss. Nangta lada ngi poi ha jaka sor ka kaba burom. Wat mar pyrshah ïa ka District Council kane ka building kaba don ki don ki ïew right this only ki don ki ïew khana ïa nga da kaba burom. Nangta ban kdew hynrei kine ki ïew kiba lait na ka radar na ka jingpeit jingkhmih jong ka council. Hato kine hato ba aiñ kam shym la ong ba baroh ki ïew phi dei private ne phi dei council phi kham hapoh jong kane ka aiñ. Balei ngi pynlait lut ïa kine ki ïew na ka jingshah na ka jingpeit jingkhmih jong ka council. Bad haba ngi pynlait lang ïa ki nga i ba ka don ka revenue loss hangne. Lyngba jong kane ka motion nga kwah ban kyntu ïa ka council ba ngin pynthikna kumno ngin tap ïa kane ka revenue loss lyngba ki ïew ki hat nangne sha khmat. Shuwa ba ngan shong, khublei shibun eh na ka bynta ka jingshah shkor ka jong phi ïa kane ka jingwanrah jong nga ïa kane ka jingdonkam ban pynkylla dur pat, ban pynkha pat, ban pynkynmaw pat, ban improve, ban reassess ïa ka quality, ïa ka standard of operation bad ïa kiwei pat ki bynta kiba dei bad ki ïew ki hat. Sa shisien nga kyntu jur ïa ka council. Ai ba kane ka 5 snem kaba ngi dang shimti ka long ka 5 snem kaban sah kynmaw. Da kaba burom, da nongwei kmen, da sngew sarong, da heh mynsiem ban ïohi ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ba la naduh mynshuwa ba la don ka jingrangbah ka jong ki. Blei ba kit lehse tang katno ka ban shongthait noh na ka saiñ pyrthei namar kata lehse ba la noh. Ai ba shuwa ba kata ka por kan jia, phin pynsah nam pynsah burom ïa ki briew ba la pynshongthait ïa ki da ki phew snem da kaba pynïoh ïa ki ïew ïa ka juk ba ngi im, ka juk ha kaba ka globalization, ka juk ha kaba ka modernization ki la pyrshang ban khih jubor ïa kata ka jinglong originality jong kiei kiei. Sa shisien lyngba jong kane ka motion nga kyntu ïa ka council ba kan sngewbha ïa ka ban pynlong ïa ka assessment biang sa shisien pat ïa ka standard of operation jong baroh ki existing markets kiba don hapoh u pud u sam jong ka council, khamtam sha ki thaiñ nongkyndong jong ngi. Kaba ar, ban pynthikna la ki donkam ne em ban leh ïa kano kano ka kynjat overhaul ïa kino kino ki ïew ha kino kino ki jaka. Ba lai, sngewbha ai lad ïa ngi, ai lad ïa ngi, ïa iwei pa iwei nongkhmat lada ki don ka jingpyrkhat ban wanrah ha ka jingai lad, ha ka jingbit jong ka council ban plie ïa ki ïew thymmai. Haba nga kren shaphang ka jingplie ïa ki ïew thymmai, nga i donkam ïa ka ïew hapoh Amlarem ba kan long kawei na ki ïew jong ka ward jong ngi baroh. Ha ka jaka ba ki paidbah kin wanrah ïa ki ïew ki mat mata sha shuwa shuwa. Tang hapoh Amlarem ba la biang. Nga sngewnguh na ka bynta ki arngut ki paralok MDC napoh War, napoh War East bad napoh War West kiba man ka por ki ai mynsiem ïa kane ka initiative. Ba nga kyntu lang ïa phi ruh ba ngin shim khia lang, ba ngin pynthikna sa ïa kawei pat ka ïew kaba thymmai hapoh War Jaintia kata hapoh Amlarem. Kaba lai, kaba saw, kaba khadduh ka long, sngewbha settle noh ïa ka market dispute kaba la jia ha ki sngi, phi tip kham bha hangne bad na ka bynta ka interest jong ka council bad na ka bynta ka well-being jong ki paidbah kiba ngi. Ïa u Bah Kiang bad u man ka ïaw ka District Council. Te hynrei ka kam ka nongshong shnong jong ka shnong Kiang ba tip bad phi ba ka ïaw Kiang toh ki shnong kiba wan na ki thaiñ border, Huroi, Lejri, Lainong. Baroh ki thaiñ ba ïaw hi ha ïaw Kiang, kamjooh ki shnong kiba bun kam Kuliang, Wasra, Tashra, Dona. Te hynrei ka ngi kiba ïoh kam ka nongshong shnong kiba da im kiba da kha tai toh ka man ka ïaw ïa ka District Council. Hynrei shisien shisien ngi ïoh ïa kita ki bru District Council wan dai ki tang ïa ka ïaw. Hynrei kita ki mem ki mem. Lada lai phi ngi por ïoh da pat ïoh phi mynta seh phi sha ka ïaw toh, ka ïaw ngi toh. Ki luti ïong ki man seh ktieh suda. Te kita ki ïung ki man ki basa jong ïa kine ki nongshong leh. Ka man ki kiba dang bun ha ki jingduna. Te hynrei ka kam ka ba da man toh ka ïaw ïa ka District Council, ba da pait ka sli ka District Council. Te kam ka jingkyntu leh kam ong para member ka incoming ïa ka District Council leh, toh u dai lam ïa ki u chim ïa ka jingdai lam ïa ki ïaw, hynrei khlem da pait ka sli ki, da ibin ki ïa ki ïaw. Khlem da kwah la pynpaw ïa ka jing, khublei ïa ka dorbar shnong Kiang leh, ka ba ka committee ïaw ïong ka. Wa lyngba ïong ki jingskhet, wa ïoh ïa ka improvement ha ka ïaw Kiang i. Da kawa ki chim khia ki, pait u sli ni, ki jingduna ni tau, da pynbeit ki, da pyntoh pyntnei ki, katkam i bor u ïing. Te hynrei u man u ïaw ïa ka District Council nga hynrei nga leh, buh kata ka jingkyrpad ïa ka request ïa ka District Council i, u pait sli phi, u nang i phi improvement naduh i stall, kamjooh i luti syngkien, kiba buh toh hapoh ïaw na bha. Da lai ki paidbah seng jingeh bha kiba toh wa hap ki lai ktieh kiba ktieh haduh katta katta por lyiur por hap slap. Te ngi dang nang ka request halor kane ka motion ïong u para member i, katkam jingïoh jingchem ïa ka ïaw ïong District Council ba em hapoh shnong hapoh thaw. Ka jingtoh ka ïaw ka hat ka ri kam ki nongshong shnong ruh em hapoh ka Jaintia State toh hi wan ha u member ka jingtoh u ni ka ïaw ka hat ri. Ïoh hi wa ka jingduna ïong i kam ka council bad ka jingduna ïong ka Jaintia hi wa u ri. Ka pait bit ka kam ka regulation ka dei ka act ïong i ka sna na do ka 1975. Ka 1975 ka 53 ki snem ba la lai. Wa ka District Council ïong i ka pait shi ki ïaw ki hat ïong ka District Council, ba ïong ka Jaintia ïong ka ri ïong dang shibun ki jingduna hapoh ka ïaw ka hat ïong i. Wa sket sñiaw pen ong wa wanrah ni, wa paralok ni ka motion. Ïa, hynrei sñiawsih ong man hi, ha jingïatoh kane na ka liang ïong nga thaw i em in charge kane ka term. Tang ong sih bha, sih bha jan u soh lane u jim ïa kane ka portfolio, ha jingïatoh kane ka ïaw lane ka market. Da ïaleh ong kamte wa ka pait phi ïa ka crisis ïong ka office ka ïong i haduh ni ka sngi wa ka jingduh tulop bad ka jing ki nongtrei ïong i tu em duh hapoh District Council leh ni u shu tulop ïa ki. Tang leh lang kamte leh na ka liang ïong i kam department bad ka EC. Baroh kawei em chong thiah, em chong sngi, ne thiah sngi, ha jingïatoh kane ka pyrshang na ti. Kawei ha jingïatoh ka ïaw wa i jer. Em ar sngi ba man ïaw kita wa i jer. Kawei toh ka ïaw pynsing, kawei toh ka ïaw pynkat. Ar sngi man ïaw kita ïaw wa i jer. Na ka liang ïong kane, ha jingïatoh wa, na ka liang ïong i kam ka EC wa em katkam man ka te, da pyrshang thoh sha ka government, ïa u wanrah ïa ka scheme ha jingïatoh wa ïa. Te ba ha jingïatoh ni wa kane ka ïaw mut tak kur wa da ka daw member. Ta bun sien ki ïaw ïong i ki wa em sha ki thaiñ nongkyndong i leh bun suki suki wiar i. Ta sa jingïakajia ka jingïamih kine ki para jan shnong nong te ta ka daw ba daw san. Ta haitu leh em buai ka daw te wa te ka shnong em ka jingïadait ïa shnong ki ar tylli shnong ïa shnong ki marjan. Te te daw tlot nong ni ka ïaw mesti pun ta. Ka jingïatoh ni ïa ki ïaw ki hat wai ki wei. Na ka liang ïong i ka department da pyrshang ïa u kut ïa kine ki shnong. Kum i toh ka man kata te, dei jingthoh sha ka ïaw kata ha Kame, ka ïaw kata ha Sahsniang, ka ïaw Pynsing kata ha Rymbai, bad katta dang bun ki ïaw ki da kut da phah sha District Council. Ïoh ym seh na ki hapoh ka council jong ki. Ba katkam kine ki snem ïoh da dep sdien. Ba bun kine ki ïaw kiba em hapoh ri Jaiñtia jong ngi, ym seh ki hapoh ka District Council jong ngi. Jingsket toh kine ki ïaw baroh ba sah toh seh ki. Katta te na ka liang jong ngi kam department, ryngkat ïa ka DC, nang lai lynti ba pynkhut ïa kine ki thaw ba man ïaw baroh ba sah toh seh ki hapoh ka District Council jong ngi. Katta toh ka jinglai lynti jong ngi. Ta ka ïa ka jingïatoh ni ba ka ïaw Jarain ba ong u Win u Member, jingïatoh ba ïaw Jarain. Ta katu ka session u da dep, u wanrah ïa ka jingkylli, ka jingïatoh ba ïaw Jarain. To ai ba ong u Win u Member wa lber kane ka ïaw, ba pynduh ïa kane ka ïaw. Ym toh ïa ka District Council ba pynduh ïa kata ka ïaw. Hynrei ka jingïakajia jong ki soo tylli ki shnong ïa em ha kato ka thaw, na kata ka daw biang na kato ka ïaw. Kawei ka shnong leh kwah ka u kam ka kata hi, bad kine ki le tylli ki shnong ki kwah ki ïa ki nang ha kato ka ïaw. Te ngi u dep na ka liang jong nga bad na ka liang MDC kiba em na ka thaiñ War, ma Jeff Tam, wa kine ki member kiba em na thaiñ War. Da pyrshang ïa klam ïa pynbeit ïa kine ki shnong waroh, ïa pynmih ïa kine ki shnong ïa ki wan ka ïaw ka jingïatoh ka thaiñ. Ta, ha jingïatoh ni, em kiwa kylli da ha jingïatoh kine ka, ong ba kine ki ïaw ki hat nong i kiwa, ong u Win u Member ne wa ka dor jong ki permit jong i. Sket. Kiwei tawan kine ki kam ka ïaw chor, kine ki ïaw chiap, kine ki ïaw synrait. Ka dor kawa heh, kawa heh. Shu ki ha ka shi bnai shi bnai. Hynrei ki dun 700 tyngka shi snem leh ka permit jong i. Sñiaw sarong u ong wa ki nongshong ïaw da bud. Te ha kane ka snem da pynku ïa ka na ka 700 sha ka 300. Te ka association kiwa em hapoh jong ka ïaw da wan ki bad da kyrpad ki pynher ïa kane ka dor. Te na ka liang jong ngi kam ka department, ngi da pynher ïa kane, ngi ba ïa ka wanrah ïa ka CEC, bad EC da pass ïa ka, da pyntrei ka ïa ka leh. Em leh shibhah kine kiwa nongshong ïaw da shu ïa kine ki 1300, bad em leh na pyrdi kine ki katto katne ki shu ïa kine ki 1300. Te na ka liang jong ngi, na ka liang jong ka department, te da lai bha ïa ngi ha kane ka 1300. Katkam ba da buh ïa ha kane ka snem. Te ha jingïatoh ni kane ka ïaw, ka ïaw ba rim jong ngi, kane ka ïaw Musiang, kumba ong u Win u Member tu ba em 737 tylli ki permit baroh haitai ka ïaw me. Te toh ka jingsket hi, ka jingtoh, toh ka jingmut, toh mano dei u shna ka kane, te daw wanrah ïa kita ki permit sha kane ka ïaw rim. Te na ka liang kane, te nga ong, na ka man kat te na ka liang jong ki department, te phah ïa ka sha ka RDC u shna ïa kane ka regulation, ka dei na te ïoh pynbit pynbiang ïa ka jingïatoh ba ngi ïa bha. Ïoh ïa ni, pyntoh pynbit ni ïa kane ka ïaw bha ni. Ïa ni leh ong kam te, nga la sngewthuh ba ïa wa, mynta wai biang ka kane ka ïaw rim. Te hei te daw mih ka jingïakajia jong kine ki nongshop permit. Te kam te, na ka liang jong ki leh daw pynbeit ïa, ïa u shna biang ïa ki ak, ïa u miet, na u daw mih ïa ki nong. Bad kamjooh kawei na ka member, na jingtoh ka ïaw haitai ha Umkiang, Umkiang ka ong ka member tu, ka jingtoh ka ïaw Umkiang. Kiwa bun hi ki ïaw ki District Council leh, ki lai lang ïa ryngkat ryngkat ki nongshong shnong, bad kitu ki elaka, lane ki para jingtoh. Da em ka committee ïa ngi, na liang jong ka District Council, du hei por wa auction ïa ki ïaw, lane wa put tender ïa ki ïaw, hei por put ïa em lang shuh wa ka EC ïa ngi, bad wa ki nongtrei kam ïa ngi ne na ka office ïa ngi, wa ngi hadien wa da dep rai, ïa ki ma ïa ki ïa u bit ïa ngi ïa ka ïaw ka hat. Jong kat ki thaw kiba em. Te to ka jingïohi ïong i kam office ryngkat hi lada em kino kino ki jingshitom ïong ki. Te mut ki report ki sha ki nongtrei ïong i sha kane ka District Council. Ïa u pynbit pynbiang ha jingïatong. Te ka jaka kaba in try ïa phi na ka liang ïong i kam ka department haduh ne ka sngi ngam shong ïa ngam shong sngi lane ïa sngi. Kum sa tang ka ïaw kan bi ka ïaw kan bi ni du dep. Ta ka ïaw ïong i ni du dep ka pan ki pan ki rap ki na office ïong i i kam sa pau sa ka. Ïoh pynbit pynbiang i ïa kata ka ïaw. Ka jingïatah wa ka remlet, pynmih wilu, ka wai ka jingsien, lebih apa yang dia, em ka jingïatah. Ïa kane, ka jingïatah wa ka na ka liang ïong phi, ka chem lang ni, MDC, plus wa, plus ini, MDC, ini, kam lo chna, ïa. Te, na kane dei ki wa clarify, ai ki. Te, na ka liang jong i kam ka department, ryngkat ïa ka DC, i pyrshang ïa ka shitom kan ïa i, so pynduh pynbiang ïa i. Ïa u pynku ïa ki ïaw ki hat ïa i, ha kine ki snem ki ba la wan. Te sngewsih u ong ba, tang ba kine ki snem, ïa kine ki snem ïa ki ïaw ki hat ïa i nang sah kam la jong, ko ïa ka jingku, ïa i kam ki nongdeng ïa ko ïa ka jingku. Te ïa u ti lyngba ka jingwanrah nang phi, ïa ma, je ko kam ïa kine ki motion, ïa u ti ba, ïa trei shitom lang ïa, ïa u ti ki ïaw ki hat ïa i, ïa ko deng ïa, ïa ma ki nongku. Nga ha kane ka por, kyrpad ïa ma, je ko kam ba, withdraw ka ïa ka motion, withdraw. Hadien ka jingpynshai na ka liang ïong i in charge, ko sñiaw na ka liang ïong u movers, lada pdiang ïa katu ka jingpynshai bad lada pynbit mo withdraw ïa katu ka motion ko da pynbit.